kdew, ba pynïaid ïa ka jingïalang, ïa ka step. Sngewbha Blei kyrpang ïa ki para doh, para snam ki jong ngi, kiba lah ban ïohsngew ïa kumba kane ka por jingsawa kaba dei bad kane jong ka seng HYC, seng kmie ïa ka lyngkhuh sngi ïap ba 31 snem jong Bah Bul N. Lyngdoh. Ka jaitbynriew kaba dang kynmaw burom ïa ki khraw-wait bad ki riewkhraw, ka dei ka jaitbynriew kaba dang im. Kumta na ka liang jong ka HYC seng kmie, ngi bud ïa kine ki mati ba ngin kynmaw burom ïa uwei pa uwei u dkhot jong ka jaitbynriew, kiba la len lade bad kiba la aiti ïa ka met bad ka mynsiem na ka bynta ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ki pa jong u ba ngi lehse ngi sa ïoh pat ïa kane ka lad bad kane ka kabu ba ngi ïoh ban pynïeng ïa une u mat hangne hapoh Motphran. U Bah Bul Lyngdoh u la dei uwei u samla rangbah jong ka ri bad ka jaitbynriew, uba la aiti na ka bynta ki mat ki jura bad khamtam eh ban ïakhun pyrshah ïa kita ki bar jylla bad ki mynder ri kiba pyrshang bad thombor ïa ka jaitbynriew ïawtrep ki jong ngi. Kum ka jaitbynriew, lada ngi phai haduh mynta mynne, ka jaitbynriew ïawtrep ka don hapdeng ka jingshah thombor kaba jar jar. Kumba la pynpaw da u samla Bonin Star Shabong, ba ka jaitbynriew mynta ka don hapdeng ka jingshah thombor ha kita ki bor jong drugs. Dang shen ngi i ba ka tnat pulit ka la leit ban khynra ïa ka thik ka lum survey ïa kaba ha ki snem kiba la dep na ka liang jong ka HYC seng kmie ngi la leit ma ngi ban khynra hangtei ban pynpra ïa ki ïing ki sem kiba kine ki mynder ri ki bar jylla ki shong ki sah be-aiñ. Nga kynmaw ha kato ka por haba ka seng ka la leit ban khynra hangtei, ngi la ong sha ka sorkar jylla ba ka lum survey ka dei ka jaka ka ktam jong ka jingkhih drugs ha ka nongbah Shillong. Hynrei ha kato ka por na ka liang jong ka sorkar jylla ka la kyntait mardor ïa kata ka jingkam jong ka HYC seng kmie ba ka lum survey ka dei ka ktam jong ka jingkhih drugs. Hynrei ha kine ki sngi kumba ngi la sakhi ha ki lad pathai khubor, ngi la i ba kata ka jingkam jong ngi kum ka seng ka la urlong shisha ha kaba ngi la sakhi ba kita ki pulit jong ka ANTF ki la ïoh ban kynrup ïa u drugs uba shong dor haduh 2.5 gram nangta napoh lum survey. Haba ngi phai shuh shuh ïa ka jingshah thombor jong ka jaitbynriew ïawtrep haduh mynta mynne kam pat shym la kut. Dang shen ngi i ba ka sorkar India lyngba ka notification na ka Ministry of Forest Climate Change ka la pynmih ïa kawei ka notification ha kaba la ong ba ym donkam shuh ïa kata ka hearing na ka bynta ban kih uranium hapoh ka ri India baroh kawei. Para ri, phi dei ban tip ba ka jylla Meghalaya ka jong ngi ka don ïa ka par uranium hangtei hapoh Domiasiat, Wahkaji. Na ka liang jong ka seng kmie, mar ïa mih kane ka notification, ngi la hiar shatei shapoh nongbah, shatei shapoh ka shnong Wahkaji ban pynlong ïa ka jingïalang paidbah hangtei ban pynsngew bad ban pynshai ïa kata ka notification jong ka sorkar India kaba ong ba ym donkam shuh ban pynlong ïa kata ka jingsngap paidbah lada donkam ban tih ïa u mar poh khyndew lane uta uranium nangta napoh Wahkaji. Para ri, ha kane ka sngi kaba ngi rakhe ïa kane ka lyngkhuh sngi ïap jong Bah Bul N. Lyngdoh, kane ruh ka dei kawei ka issue ïa kaba kum ka jaitbynriew ngi hap ban ïeng rangbah. Namar ngi tip shai ba ka sorkar India ryngkat bad ka sorkar jylla kin pyrshang jar jar ban tih bad ban ïaleh shitom ban ïoh ban tih ïa uta uranium nangta napoh nongbah, nangta napoh ka shnong Wahkaji. Bad lada pyrkhat, lada ka sorkar jylla, lada ka sorkar India ka ïoh ban tih, ka dei ka dak jingmynsaw kaba khraw ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Kum ka jaitbynriew ngi don tang hapoh 14, 15 lak bad ngim don shuh pat kawei ka shnong ïa kaba ngi lah ban leit buhai shnong. Bad dei tang kane ka shnong, bad dei tang kane ka jylla ka jong ngi kaba ngi lah ban kam trai bad kaba ngi lah ban buhai shnong. Bad pyrkhat para ri, lada kum kata ka jingthombor, lada kum kata ka jingpyrshang jong ka sorkar India ban ïuh rot ïa ka hok longtrai jong ka jaitbynriew ba kyrpang jong ngi, kan long, kan jia aïu ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Shuh shuh lada ngi peit ha kiwei pat ki bynta, ngi sngew ruh ban pynpaw ïa ka jingsngew pynïaw. Dang shen ngi la i ba ka sorkar MDA hapoh Hapoh ka jingïalam jong ka sorkar NPP, nga i ha kine ki sngi kiba mynta ba ka jylla ka jong ngi ka la dei ka jylla kaba dap bad u kit da ka ram. Nga la i ha ki lad pathai khubor ba ka jylla Meghalaya ka jong ngi, lada kata ka jingshim ram jong ka sorkar jylla ka la kiew sha ka 60% ha ka shi snem. Bad ka ram kaba ka sorkar jylla ka hap ban bah khlieh bad kaba hap ban siew mynta ka la kot sha ka 25,000 klur. Mano ban bah khlieh ban siew ïa kane ka ram? Kata ka dei ka jingkylli kaba khraw kaba kum ki dkhot jong ka jaitbynriew ki hap ban buh pyrshah ïa kane ka sorkar. Namar ha kaba kut dei u paidbah uban hap ban bah khlieh, dei u paidbah uba hap ban mad ïa ka jingeh namar ka sorkar jylla kaba hap ban siew ïa kane ka ram kaba kot haduh 25,000 klur. Lada ngi phai shuh shuh ha kine ki sngi kiba mynta, ngi i ba kumno ka sorkar jylla ka ïaleh ban thombor ban ïuhroit ïa ka hok jong ki para ri ki jong ngi. Ngi la i ba ki nonghikai, ki nongñiah kali, ki nongshong, ki madan kiba dei ki para doh para snam ki jong ngi, ki la hap ban ïa mih sha madan, ki la hap ban ïa khih ki mat ki jura kiba bun eh. Hynrei sngewsih ba kane ka sorkar jylla ka jong ngi haduh mynta mynne kam pat lah ban pynurlong ïa kita ki mat jingdawa jong ki kynhun bapher bapher kiba dei ki dkhot jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei ka sorkar jylla ka jong ngi ka don por pat bad ka lah pat ban invest ha kita ki tamasa kiba wanrah, kibym shym wanrah kano kano ka jingïohnong ïa ki dkhot jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei ki dei tang ki tamasa kiba pynkamai spah ïano re ïano, kiba don ha lyndet bad kiba don ka jingïadei kaba jan tam bad kane ka sorkar jylla. Kum ki para ri ha kane ka sngi, to ngin shim ïa ka jingbah khlieh. Ai ruh ba ka mati jong Bah Paul N Lyngdoh kam dei ban kut tang ha kane ka sngi kaba ngi rakhe ïa kane ka lyngkhuh sngi ïap kaba 31 snem. Ai ba lyngba kane ka sngi kaba mynta, kum ki dkhot jong ka jaitbynriew ngin buh ïa ki mati jong u ba ngin long kiba skhem ka nongrim ka jong ngi, ba ngin ïakhun, ba ngin ïada, ba ngin pynneh ban pynsah ïa kata ka snem ba kyrpang jong ka ri bad ka jaitbynriew. Tang ine i ktien ba khyndiat, khublei shibun. Em slem ka jaitbynriew Hynñiewtrep, em slem ka HYC Saiñ Kmie, khublei shibun.